Sachisin nga aingo yu play ye ke jing penyo jong utra ye ni go por ke koridor ke bangadon hai ke ni ke jaka ban pensngo ye fi ye ke ktien ke ba yem ke jong play tinga pedeng subha ye fi ke ni go por ki long kmi ki long kpa ki samla kin thei ban charang do ki hep ki ba bang ban snga pat ban pet ye ke ktien ke jong play ti hang nu hunu ba pipidon daga donot ye ke jing sngu kmen ye filang baro ki parlok ke baju bang ban pet yang ni ke program jaga ketian ke jung play lani ki jing duai ke man ke por ti hai ke ko por ke kirpat di fi ki khon ke jung play sha score ya ke ni ke jing hikai ni ke ketian ke jung play ba nget ke ni ke ketian ke jung utrai kan long ke jing ker khu ke kraw ya fi ba de ke yeng ke sam jopi ba ki par lok ke jung fi ba de ki para banget ke jung fi kum ju ti hang nu pidon menta Pisah skor berpipet jika diga jingkran diga ketian jung trai ngada ngej skam ke diga ketian jung belai kanong ke jingkar ku ke bekrau yufi pedang sewai fi sachisin syaga diga program joka JSM official ke bangi juai ya ke ketian ke jung belai naga por syakapor trai ngkar ku ke diga por ke ketian ke jung belai ke banga kwa ban keren sachisin hai ke diga por kalong ya ke diga juk ke subjek ke banga la keren Kaboong to tiet ya ka jing shisha bat wadi ya ka tinggal keren kelum ya baro tin ri ha gadu puan ka kwa man sim tang ka we ka ktien ka badon hantu babon na ki parlok ki bakwa ban yo jing sha ya gane ka ktien ka jung trai ki ba fuon ki ba SMS sengi ba ki wan ba de kendo bat ni ti ban pen sha yi pi iwe ngamla ngam don ka puan ti resisten pensyai lang yufi nagane ke jaka nganget kanong ke jingkar khu ke bekrau yufi probab kalanong ke ba ar pulai di khot ke ba ar pulai suk ban kenmau ke bong to tiet ye ke jing shisha bat wadi ya ka ngalakran hagade ke jingkran ke baningkong bat nganget kalanong ke jingkar khu ke bekrau yufi bat menta hang ni ngakwa ban peniang tang ye ke we ke ktien ke bang ngakwa ban kran kata kalong ke jing shisha ka ei ke ni ke jing shisha ngakwa bangan keli jengkeli bangan ye jubab hagen nego por katu kat ni ye gini ke benta nege nege ktien ke jung utrai bagen nget kalong ke jengker ku ye pi baro ki khon ke jung blai ki batrang ban sliang ban snguthu e ke ktien ke jung blai ka ei ka jeng shisha kata ga de ke jengkeli ke bangakwa bangan keren hagen nego por ka ei ka jeng shisha ka jeng shisha ka dehi ka ktien ke jung blai kata nga dia jubab ifi ka jeng sisa ka dehi ka ktien ka jeng ublay namar ba ka bible ka ong na ka shiti ka jeng u yanis kala nong ga ba khatnyo ka di khot ga ba khatnyo ka ong lapen kentang ya ka da ka jeng sisa namar ki ktien jong mi kilong ka jeng sisa tingis ngutu ba ka jeng sisa ga de ka ktien ka jeng ublay ngaran ngan namlek syuk ketika bangong tiet namar balik bangala keren kelum ya baro kum tu mentang aku ban lek tang ini jeng sisa namar babun sisa ketika jengkeli ka babun ke beri ke jengkeli ketika jengkeli ka jeng sisa ka dehi ka ktien ke jeng ublay namar ka ktien ke jeng ublay kalong ke jeng sisa kam julam lear kam juthok kam jusukor ka ktien ke jeng ublay habaka ktien ke jeng ublay ka keren kata ka de jeng sisa bat ba ublay uburam ya ka ktien namar balay kani ka de ktien ke jeng ublay ti ka e baro balatho ha de ktien nadu ke kitab Genesis sadu ke kitab jing penpau ka bible ka penkut ha ke kitab jing penpau da ini ktien i baong amen ka ktien amen ka di ka ktien jaka jing menjur ti ka bamut ka ni ka ktien ka jumblay ka di ka ktien bala menjur ka bamut ban penkut ini ktien amen kemut barok bala thongok haka barok kalong bat ka badai dini gini gadaw ki ktien la di ka ktien ka jumblay ka di ka jing shisha kata ka di ka baningkong bat ka baar ka bang kwa ban pen i vigi kon ka jung ublay habak keli ka ei ka jeng sisa ka jeng sisa hang ni ka dei ka keren ya uji sukres ulong uta ujeng sisa uji sukres ukam yelede bud sien bunwa
dak bau ong ngalong ka jeng sisa pina puli naga gospel ke jung Yohanes kalau nong ke bakat sao de khot ke bakat riu ko ong ngalong ka lenti ka jing sisa bat ka jing imde ka bamot u Jesu Kristi udai u jing sisa namar udai u khut jung blai wan na breng se ka kendo wan ban yetu se ka perthei ba manga ngalong kata ka lenti bat ka jing sisa bat ka jing imde ti jar unu le ni kanu ka banget hu kanom jatsu andre kan yo ye ka jing im ka babom jukut kane ka bau Jesu wan ban ofar ban terwa ban pen i ye ledi ya kata ka jing sisa bat hau Jesu kam dan ka wiru ka bathok ka balam ler ki ktien ke bau Jesu uya thulu pa bat ukran kam dan ka wiru ke bathok ke balam ler barok hau kalong bet ke basisha namar ulong ka jing sisa pik mau su lu na ka juga gospel ke jung Yohanes kala nong ke bakatsan ka de khot ke baningkong ukran ni ki ktin wang ngalong uding sowan u basisha u Jesu Kristi udai uta uding sowan u basisha bat mangingi long ki tenat ki bayaine bat yaisno ha u Jesu bolong ka jing sisa ti la dah ka purthei kam don jing sisa la da ngingi wan show Jesu ngi pediang u Jesu bat ngisno ha u Jesu ka bamut bangisno ha ka jing sisa bat ma phi regi kun ke jung blai hang nu ba pidon pi kalalong ka kun ne ukun jung blai u ba sisa la ni ka ba sisa u Jesu ulang ka jing sisa bat ngi kenau ru ha ka dogo por ka ba u Jesu hi daladi ya ladi upen sisa ba upen shai ha ka dogo por ba ki dikirang ba lingdo paridi sadusi kidang lingno lengan sepang u Jesu Kristus pinapit na gajo ka gospel ka jung Yohanes kalau nong ka pra de khot ka lai pu ar ter hang tu ka bau Jesu ye kran bergini ki parsi ki sadusi ha ga dogo por u Jesu wang ni ke ktien lada pitiap ye ka jing sisa kan pelat yufi kebamut bau Jesu wang ye ke ktien kebut lada pitiap ye u Jesu Kristus ubade u kon jung blai on pelat yufi na kanu na ga jing te jing kom jaga jing pang jaga jing kro jaga pop jaga jing longrao pinapit ke de khot ka balai puri ko ang haba ukun kebut ula mention yang ni katu ka ktien sisa hang tu hai ka de khot ka balai puri ulo ong lada ukun u pelat ka don ka jing lat ke ba sisa kebun ba ukran ye ladi ba u Jesu hi udai utrai jaga jing sisa ngadong ye fi kun ke jung blai hai ga nego por kani ka jing keli sapang kata ka jing sisa kamdei ka badang thamai kamdei ka badang shen kani ka jing keli ka bala keli da upilat yo Jesu Kristus fikan mau hakatu ko por bala kem yo Jesu Kristus bala panshitom bala yalam yo uha ka yenga jang upilat bala ya kran u Jesu baru upilat u Jesu ukran ni ki ke bakra ki jang gabreng hadu ba upilat sngutu shu ko mu governor le ko muta unang senchar ya ka hima u Jesu ukran chepang kata ka jeng sisa jika beneng Henry umne upilat ukali ne ke jengkeli ke ba ukali u Jesu wang ka kata ka jeng sisa upilat ru skutu Henry to tip ka jeng sisa ka kran ne ka ktien ka jeng sisa ka kran yo Jesu ubolong uktien jeng ublei yo anes tolong bandingkong ke khot ka bandingkong ter pinipuli kita kata ka jeng sisa ka banga kwa ban pedi fi ki kun ke jeng ublei ha ka ne ko por ka bamenta kini ketika bentak ke badon kampalat ke bangingin ya keren hagi nego por totiet ya ke jeng sisa kini ke jeng sisa ngidon kambangin tiet ngidon kambangin wat ngidon kambangin syaskor ya ke jeng sisa haka pertei dan ke jeng sisa ketok ke syukor ke lamlir Henry habau blay jengi upayu Jesu banwan shika purtei ualam yeki bom shisha shaka jeng shisha dina gane gadau uni Solomon wang ne gektin to tiet ya ka jeng shisha
có khi khôn trong lên ngập buộc cái jingkeli sakawai cái jingkeli hai cái nego por kumno ban thiet ye cái jing shisha kumno ngin thiet là ngan thiet ye kata cái jing shisha kumno ngan yo ye kata cái jing shisha ha cái jing ha bangala pen i ye cái ketien ha bangala pen i ye jesu cross ti kumno ngan thiet bat kumno ngan yo ye ka có khi khôn trong bên ngập bộ tăng cái way cái jingkeli bat ngak don ki jubab lai teli ke bang akwa bangin ye keren hangen ke por kumno ban thiet ye cái jing shisha bat ban yo ye ka ka baning kong ka de ye pi ban siu ye ka dor ka berem ban yo ye ka ni ka jing shisha pi don kam ban siu ye ka dor ka berem ba kam de ka dor ka ba malu mala kadai ka dor ka barem pihak ban siu ya ka bat pinyo ya ka siu ya ka dor nang ta siam ya ka haka jingem ga jengpi pandon kam ya ka haka jingem ga jengpi siu ya ka dor kata ka bang akwa ban keren hani ban yo ya ka jingisa siu da ka dor ka barem Syim ya ka. Kau pithiet ya ka nugu ka mar ka ba koridor pi ibang ya ka nugu ka mar ka ba koridor. Pinam la man syim la ka syim ai la da pi syim ai ki ong yi pi unong tu la di ka nong tu. La da pi ong bangan sawan siu hadien ki ong yi pi unong simram la ni ka nong simram. La da pi wan syim ya ka de ka mar pim siu syu yet ye piru ki ong nong tok nong syukor tereng nong yuvi ban yo ya kata ka mangar ka ba koridor ka ba pi ibang ka ba pi don kam ha ga jing mujung pi ha ban plit ye ka pla pisa ban sei ye ka pisa ban chim tit ye ka siu da ka dor ka e ka bang kwa ban ong han ni ki khon ga jung ble ka bang ka ne ga tien ga jung trai ka long ga ba jeliu bang ala ong yi pina do sisian ngan om kren ya ga ne ga jung sisa ngan peniang menta ka baning kong ban dei ban sha skor haba siu da ka dor ka kren ya ka jung sha skor ni hapan sha skor ya ka ya ka tien ga jung ble ngala ong ga yu fi mene ka jung sisa ka kren ya ka tien ga jung ble ngidai ban sha skor ya ka ktin ka jong ublei ka baan ngidai ban sha skor ya ki ktin ki jong u jisu la ne ya u jisu ya ka bah ka bible bala tho kini ki riu teli ki kitab ha bible Sautali ni ki gospel ki ba u Jesu Christ Ukraine ni ki ktien ki ba u Jesu Ukraine pire ban shaskor ka jing siu da ka dor ka kren ye ka jing shaskor snap ko ngu ye ka de ka ktien ka bot pithiet menta da ka jing shaskor jing pi da ka jing ko ngu joi pila ai da ka ta ka dor ban siu ban apa pisha skor pinyo ya ka yo ya ka jing nang ki jing tip ka jing start yo ya ka jing champang pio ya ka ta ka jing yo i ka bakan jablei ka bakan jamet siam namara balai ba pila sha skor ya ka ktien nang ta ka ba ar kumno ban siu dakador kani ka benda ka baar ka banga kwa ban yitu ifi ban higi khon jable kani ka jing siu dakador ban yo ya ki jing hikai ka ktien ka jung blei ban snu thu ya ka jing sisa ka jong ka ktien jung blei ban ya u Jesu Christ ni ha ban siu dakador tongan pen ifi ka we ka nuksa kan suk ba pin snu thu ka long kum ba pi don kam ye ka jing nang ka jing tiep ka jing start pi pa school ye ki khun pi klem yo da ka ba suk da ka ba yil da ka ba shu yo ye ka to ka jing start pi hap ban sei ka pisa pi hap ban thiet ki kot ki sla pi hap ban lech ki school ki ba fair knang ba pin yo ye ka ta ka jing nang ka jing tiep ka jing start ka ba shisha
Ngan ong ye fi he ka ba kan jaman siam. Ngalabu ka diga ktien be siu ye ka dor ka barem. Banyo ye ka ktien ka jeng ublei ye ka jeng hikai ka ba jeliu lani ye ka ban sutu ban sempang tikna sepang u Jesus Christ le che ka jeng hikai ka ktien ka jeng utrai. Ki jeng hikai ki jeng pendang ki jeng pentip ki jeng yalam. Baki beriu jeng boleh ki ai ke jeng hikai ki Bible study le ke jeng hikai ke ktien ke jeng boleh lakalong ban siu ke dor ngiha ban siu balakem ke don ke ba ngim dei ban siu ngim dan kam re ka keren ya ka tu ka action ke jeng pi ban yo ke jeng start pi hap ban lej namar klem gumta shanu ken pinyo haban siu ye ka dor ke barem ko ki kon ke jeng ublei ban sha skor ye ka ktien ke jeng le pi hab ban siu ye ka dor pay attention la kelong ban sha skor haba ki briu jeng le ki hikai ye ka ktien je le sha skor ye ka jeng shisha haba ki kran ye ka ktien jeng le ka balong ka jeng shisha mentale ki Bible study ki jeng hikai ki kaset ki jing haki YouTube ki ba per menta ngila ban yo i ke jing hikai ke ba koridor ti ban yo i ke jing hikai ke ba koridor ngi ha ban siu ya kata ka dor ka barem dei ba shuyo da yo da ba suk em kam di kum ta ha ban siu ko mangala ong i fi mi ha ba village school pi ha ban siu ya ka dor ka barem kum ta ki kun chong play Uni wong to tiet ye ka jing shisha. Habang ni tiet ye ka jing shisha. Ngi don ka man siu ye ka dor ka barem. Ka baning ko ang lapening ye fi mane. Ka jing sha skon ka jing ko ngo. Ka bar ka bang lapening ye fi. Ban tiet ye ka jing hikai ke ba koridor. Na ka ktien ka jing utrai. Lech ke jing hikai ka ktien ka jing ublei. Nang tang ka balai ban ka ba khadu ka bang kwa man peni fi hai ga nego por ka ba ko hai ga nego por ka ba menta bang tit ya ka ne ka jing shisha pi ha ban siu da ka dor ka barem ka e ga ne ka dor ka barem dan kuran ye fi ka pon ka balai ka kuran ye ka por ka ba koridor ka jeng fi Pihak ai ke por ke koridor jengpi ban siu ya dan ni ban tiet ya kan ke jing shisha ai ya ke por ke koridor jengpi lada pim ai ya ke por ke koridor jengpi kumnu pinyo ya kata ke jing tiep ya kata ke jing start ya kata ke jing sempang ya ka ktien lani ya Jesus Christ tongan pening ifi ke we ke kan suk ifi subuh menta Pidon na po na ba habalangket pitya pimudur terang ngadon kam ye gajeng pensle ngadon kam ye gajeng skutu ye ktien ga jame pi angnut pitrang hapo ka balangket pitya he hangdu kumnu pin skutu ban skutu kalong haga bangi don ka jeng angnut ki nakatu ka jeng tia ki mi nagaduga kamera lek wap ye ki bril ki jeng ublei wap ye ki jeng hikai ya tut ya kendu para bengit da ke jeng ya tut da ke jeng ya duai shem ye ka Bible plit puli ye ka haba pipuli ka ktien jeng lei ka wan kar jeng pensai ka wan ka jeng snutu ha ka jeng em ka jeng fi Nadin kata pi duai, wap baki jing duai. Haba pi wap baki jing duai pinsham ya ka. Wap baki jing yurok ka jing mani utrai. But wap baki bai shaskor ya ka ktien ka jing bre daka jing ya tut lang para bangit. Kani ka dei ka ba don kampelan ki kun ka jing ublei. Ban yo ya ka jing shisha. Siu ya ka dor ka barem. Kapor ke koridor jepi pihak ban ai ban lek kumno ban puli Bible ai ko por jepi ban puli Bible ai ko por ke jengpi ban duai ai ko por ke jengpi ban yo ro ban mani utrai
Ai ko por ke jengpi. Ban ye kendu para banget ban ye tei ban ye selok. Lem kum ta pidon ke jenglong ke jing i yu trai ri pidon tang ke jing bahas sudah. Pidon tang ke jing ngubang ban ye simbantan ri klam mun sim jogoble. Pilong teli pilong ling a pisa lada umun sim jogoble dan kalong teli terkong. Teng-teng haba pikiran kasubang kasusawa tang na kasuntur rika klamdon jing tre ka down na marbale ba pilesting ban ya kendo ya kibriu ki ba kan jaman siam haba pia kendo ya kibriu ki ba kan jaman siam pin bit lang gomjo hi ma piro pin yo man siam lang de na ga daw na ong yi fi ki khon ga jumli hang no ba pi don na ta ban sha score ga ga ktien ga be thiet ga jing shisha daga ba pisiu ya ka dor ka barem sha skor ya ka ktien ka jubu blay sha skor yu Jesus Christ kongo ay ktien ka bo Quran nang ta siu ya ka dor banyo ay ki jing hikai ki ba corridor daga ba snap ya ki jing hikai let's ki Bible study nanta ka balai da ka ba ai ka por ka ba corridor jengpi haba pi ai ka da ka por ka ba corridor jengpi pen mi na ka de ka pilong ubriu le ka priu ka ba tap da ka ktien na markat ba pinang song slam ba ublei haki jing duai lani haka ktien ga jang ublei lani ban ya tuit bat ki bru ki bakan jaman siam ki jang ublei pinang yo ki bakan jaman siam kani ga ke jing shisha ka ba u new Solomon ukran ya kani ke jing mayan ka ba krau ba ngakwa phi ki khun jang ublei siu ya ka dor ka barem ban yo ini ki shisha ko ki long ying ki long sang ki long kami ki long kwa ki samla kan te ba sirang siu ya ka dor keberem banyo ye gini kejeng susah. Wat nam syukwa klem daki klem daksat klem dawat wat di pen sesem ye ka ongu Jesu. Trai man kerku ye pi hang no pidon hai gani ku par pisha skor ye gini kejeng kai ktin jo play. Plain kerku plain ai vor ye pi. Plain pen kia far ye kejeng em kejeng pi. Play sibon yen se syampat aku wipat ke video. Di kejeng pen ken mau kejeng nagane ke jaka kitu ke badan kam ye kejeng tuai kejeng selok pila ban phone gi gambar phone gi ba ngila ai po screen nang ta pan SMS lani pila ban wan ban ye kendo mar khmat bat ngi hakane ka prian kaung sin sentar po nang stoin ke bangi don hakane gi chika nado ke sngi ningkong na kedo ke por shipo baje hadu riu baje ha kata kalau nadu sengi ningkong hadu ke sengi thok ding ke sengi thok ding ru ke ditang hadu lai baje dikitu ke befuon ke SMS sengi ha ke sengi thok ding nadu lai baje seneng hadu sengi ublei wat nam sui bangim la banai ke jeng sekri namar bangi don ke program ke bebuon ban pendap tagadau ke diki sengi ke bangi lebu kata kalau sengi ningkong hadu sengi thok ding hadu lai baje syem ye ke kabu ye thulang sikiwero wan ban man jingkerku ning de gejaka bat kitui ke bakwa banyo ye jing hikai ne ke ktien ke jubi ne ke dong ne ke than nong stoin jigini pila banwan shaga ne ke prian kaung sin sentar ke bangi don man ke sngi baan ha ko por san shipawa ha ko por liur kumni ngidon ke jing ai jing hikai ye ke ktien ke jong trai bon keleng sodong ki briu ki wan ban mat jikan ku bat ngi khot sngu ba yu fi wan shaga ne ka Bible study bat ake jing ye seng Sunday sngi ublei man ke sengi ublei ngidon hagane ke jaka hago por sau shiteng plain ger khu yupi wan ban mat ge jinger ku blei shibon yen si syampan hago wipat ke video amen.